ni don ya kata ka jingkit kli ya ka bangi hab pensai sya ki pajba no song song jong ka bri no trep ya kinu ki senjam ki bangi ku peseng isi ladangi namar bangi ni burom ya ki pajba no song song namar ba ngim ju le kanu ka kam ka ba penlong lengo la de ka ba penlong ka ba pen perkhat sniu ya ki pajba no song song na ka dau ka bangi le kanu no kam ni le da ka ba shai kana ka jimut perkhat da ka ba shai kanu rim bat ngim ju dale klem da perkhat bun sin ka jingalang ka bala penlong ha mot pran ha tu sngi ka don ar teli ki dau bat ka dau ka ban kong kalong ba hadin bangi la yo i ya ki parti rithor ki bala sensar ya ka jela ka jongi la bun snem ni yo i ba sibun ki mat ki jura ki ba khia kum ka jai penru kim semlala ban penurlok ki mat jing dawa kum ka ILP ka jing penrung ya ketin kasih schedule lani watang ikam yo barit ru kum ka jing be ya ki kharmetor na te na po them yo molong ngim sim lo i ba kilong ki ba seiso na takadau ngingi simba le si kala idon kam ya kini kiseng rulum bakin yalam ya sarkar kam di ba ong ba kin ya thau sarkar paramaki na mabli kumba pitip mata kim don ya kan nomor pan thau sarkar paramaki hari ki sidon kam tang ban yalam bat nai kini kiseng rulum kumba POE kalau ngi haban keren benda ka basai bangi kwa ba nalor ba yalam ki seng rulum ya kata sarkar ngi kwa ba menteri rang ba jong kata kan hun wa haban de kun nyo trep nyo skum mo na mabli da ka burom ya ki perlok garo ki kamdei ba bangi bisni ki handai kalong ba ki layo sibun kapor penlong ba sibun ba ka roi kapar kala kham no syahi sagor hil ba kunju ru ngem la benlen ba ki don ki issue ki ba khia hadu kata kum ka roster ka reservation policy ke ba PPOE ba wat la kala yo nong no ki perlok karo ngidu nong mangi handai kim patiau ya ki jingdawa ban pen kalai ka bat namar ba kila le ki ka ba le si namar ba ngila ban ong ba ka jing yo bun jong ka NPP sibun ki sit khat prasit sagor hil ga di kelong ba ka bubun ba ka roi ka par ka le chete na ka technical university la pen kelas don sa state university mo na isem ni ba khamrit ya ta sem ba khamrit la pen he ju bor don sa sem ga ba kham he na ka jing yo menom no ka persen antala yo tam namar ka jing don jong ta ka roster ti phino la ban len ba ki garo ki la songu hi ki ne no ble ki la ban ai si saya ta ka jing yo nong ka ba krau sha ki jam do garo ki la kim sim la tre ban review ya reservation policy wat la da ki kala di hok ban review kim sim la tre ban thaulat ti ban bet ya ko roster ya ko bangi la du nong ka jam do go jongi no ble ki so thu ba la da ka ba yeng scam halor kata ki yo nong hi ki pajba garu ki siu kalian ya kata ti ya kata ka jing start jong ka ya kata ka jing start ya kata ka jing teli jong ki wengi ngem la e ban ong ri kata ka di jing sha na ta do ngi sngo ban ong ba ni la don kam ya ka kun hun ka ban yalam ya ka sarkar selabat ngi dakwa hi dik ya ka ban ong ban yo da utau semester kasi beli kata jing kwa semester si jong ki ngi da thrang no beli ngi kwa ba leng bau ta le singin la ban pen bet ki bun ki issue la da kadi ka reservation policy la kadi put usam la da kadi ka no ka amat ka wi pat ka bangi kham so khia ya ka bangi la kerjai ba ba bun ki meeting ni ong ba kan jia yu ya ka jing dawa pendrung ya khatin kasih ya ka schedule kan jia yu la da ka home ministry kan ong bangi mla ban pendrung baro artli nya ba perung ta kawi yo home ministry kong pe chane ngi mla re ban pendrung art ka ju opon ni ha pendrung ta kawi ti la da long menteri rang ba karu hatu nut mo ban ong to ya pendrung shwa ya khatin kasih tingi perkhat bala da long u khasi tu unut ong ya pendrung shwa ya khatin kasih lo jong ti kum kita gi jing yo i kum kita gi jing perkhat ki penlong yangi ban ong ba namar ba ka don ka lat ka lenti ban sna ya kata ka sarkar ka ba
Mestar Khasi ngi penlong ya tu thang hoj ngi mla ban len ba le se wat ke NPP la da kamon panwan ra ya ta Chief Mestar Khasi kala ngi mla ban len ta la da kwa ban ai la ba stu na ne so balang khar le si kila andrei kalong ba Marsin lit claim form government kila declare be direct ba u kontrat unde korat sama unde Chief Minister tiut ki bong ba ke NPP le si la shai ka singi kan pha chu korat sama ban long Chief Minister kin atrai ngi ngin kemen lo da kalong tali mo tien ri kin le no le uta di dak ding kali amar kila de declare kila de claim ri la da kila ban ching matangi ngin kemen ne tu ok da ka shai mau de kon kasi khara ti henry namar ba kila de declare ngingi mi isu bahkan don kata ka lat kan ti henry la da kidang la pun kala ya kata ngi mong na ta kadau kad di kata kan rim ke bala penlong yang ngi ban penlong itu ga meeting amar pran but habang iyo jingtip lang ba ki lat pathai khubor bakal don kata ka jinge kendu jong lai phongot ki MLA ya ka ba ki thmu ban le governor sekretariat ban le kam ban thong sarkar kami ai ki khubor ha ka tu hasngi kami ikut kot kubor tu sengi ba kin salit kita ke live komod mo ya ka ba kan thup UDP ki PDF HSPDP ki independent nalor kata sa ki parti kum ka kongres ke TMC mo bakilit form ya kata ka sarkar ke ba ya lamda ka regional party but nalor ba kata in lesingi mudur ba na bling yo ki per statement ke ba umkul ru wang ba ngamili ban ai Chief Minister Khasi ti kala pen phumat yangi kala pen so scam ba yangi ba le si ha kan ni ka pot en yo Chief Minister sha da Khasi henry kan san pat ni yo las dang mi biang hai ki social media las dang mi biang hai ki lat tai bor ba ja no arngot ki mele ja no arngot ki mele but haba ja no arngot ki mele kamut kim don shu ya kan nomor ka biang but namar bala ja no itu ki arngot langsung thu bom don nomor su kitu ki independent ru ki lek lang no sya kata kan hun ka ba don kitu ki arngut ki mele ti ka jingkeli menta kalong ba mono bo pendu ia kata ka kabu pendu Chief Minister Khasi menta kata ka di jingkeli mono balale ka ba penlong bangi kum ga jalam tang idu Chief Minister Khasi atau gande balale da arngut KMLA badi nama matharishan ba nama sundut kamde kata legenda kitu kine bet ki independent kine bet layo pet no ti kiwi ru pet no kadu no kan numbers ta balingin thang ta wat asni wat asni beli ru ki mla sha shu lo no thang ti shop ngi ta kiwi wa ta ka ji kende beli ngi skwa ban ong ki ba habang ile ya kan no ka kam ngi na kaleng choosing de khat kilit no kim don number su ti kim tre ban shop ha poson ti haban le cha ban sarkar hot ngim da sungu yahap ya ki bakin le cha ka NPP no beli ngim sungu yahap no beli ngan ai nuk sa phi kum ka UDP aga manifesto jong ka UDP ki tho bangi ngin review ya ke MOU kebiasaan border ki tho ya ta pet ba manifesto jong ka UDP om di tang ba ki tho ki da pen pau ki da ki press media uba proses su kada mi headline ba ta ba ladawan ke UDP ke bon ngin review ya ke MOU mo ke NPP pat nang ba betul lang ba kontrak ki ong ba kani ke MOU ke di ke ba hatam lagi ba hatam baro ti ke jingkeli ke long haba pietri lang mata pen review ne film review ke MOU haka manifesto jong ka UDP ne thu pi but haka manifesto jong ka HSPDP ki tho ba lada ki wan maki ya ka board ken review ya ka reservation policy ken NPP pat ka hak board bangi ngilit dawa ban pen kala ya ka reservation policy kim tre ti ke jingkeli ke long kani ka sarkar mata akan review ne kam review ya ka MOU ya ka reservation policy Pita ide idak jingkeli ibu jing om dei tang ya tang ila ban bu jingkeli wat ya ka BJP home minister dong pi wan ha me khlia ong ba ka me khlia ka di ka most corrupted state ha ka India hi bro ka wei maki pat ki tho ha khamat lu jong ka manifesto jong ki ong ba
Lada ngiwan ngi kebo ngin wara ta corruption free me khali hawili dudan. Lada pipi terlibat kata kedukun kepala di lupa the most corrupted state haka India. Tinat ia kata apat ngin salap haka haki sengi haki benai ki bansawan.